Jisu u ong ïa ka ktien, ka mynsiem ka smat, ka doh, ka tlot. Bun bah ki briew shim kabu ïa ka ktien ïa ki sngi. Jaituh leit jingïaseng, ong i rangbah balang na pdeng jingïaseng ki nongïalam. Ani slem nu pastor. Ni ka mynsiem dei don eh ban ïa don ryngkat bad phi. Ni ym don lad. Tom lei lei pastor, la ngam don ma kane ka doh ruh ka mynsiem dei nga don nang tu. Nga peit ong tu nga ong kano da ka mynsiem nga khlem ïohi. Ngam shim kabu. Phah tang ka mynsiem mana. Ju ïohsngew ne em? Ngi shu ong ma kane. To ngam lei lei ngam don ryngkat bad phi ri nga phah ïa ka mynsiem kan don ryngkat bad phi. Phin ong nga khlem ïohi hangno ka don peit peit dum laba jingïaseng ruh khlem ïohi da mynsiem jong phi. Slem nu ni ta tymmen. Slem nu ngi la kham tymmen to khun nang leit ïa phi ni la kham tymmen. Nga ong ïa phi ba phi shakri U Trai wat la phi la tymmen ruh ka fresh beit ka mynsiem. Ka samla beit. Haleluya.